Yaro ya utrai. Ko himen ko para bayit ha utrai Jesu Christ. Ngila poi ya kasni kaba Henry John ka jintu wai novena hau Joseph bakui. Kumba petit ngidon haus nem jongu Joseph bakui. Bar kabalan ka terwahangi ya kalang kelindi banyo ya ka jimpen jem pura na ka jimpen chitom shipor. Bad ngakarmen be pibaro petit ya ka jinkardon jong ka jimpen jem pura na ka jimpen chitom shipor. Bad kito ki bampartit ngaladep ay ka way ka jingi kai shapa ka jimpen jem pura. But sanang snap ya ka taga video kenamba pindup laban kamsno tu hakano ka dur pilaban pin kare nagabinda ka jimpen jem pura. Ko himen ko para ngakarpadi piru tolong ki basbun men siam ban share ya kane ka video kumjuru ya kane ka channel baki himen ki para jombi shaki paralog jombi pershan ban pin priang ya kane ka spiritual channel nagabinda ka jimman doi jong babun ngot ki kun bakindup yo shisha ya ka jingi kai bakindup yo duai rengkat bani man ka por ngi pinmi ya ki video ke batumai nagabinda ka jimman doi jong ka jingi men siam jongi hagani ka sni jong ka jimpen kare ya ka sni burom jong Joseph bakwit haka katkindai tarik jong uni banai ngako ban puson rengkat batpi ya ka waipat ka jinglong jong Joseph bakwit kalong ka jingi upa u Joseph bakwit udon hawu ya ka jingi jong uble upa hawu namar bale nga ong ya kane namar ulong upa jong Jesus Christ ulong upa jong uble bad kumpa uble upa ulayit ya Jesus u Joseph bakwit ulayit ya u Jesus hakane ka parte haka jinglong bruyo jong ko himen ko para ni im hakane ka juk ka ba menda bun ki kun ki du ya ka jingi jong upa hayin ka sen don bun ki pa jong ki ing ka sen ki ba pet na yin ki ba yino ki kun ba ki ino marwa ye ki kun da ka ba pin kalat na ka jingi jong ka kami kadbanang ya ki por ni ang yusno Shapang ka jingya penkalat ya ka jingi jong kini ki pa na bun ki ingasen. Namar ka nega daw bun ki kon jongi ki im ha ka jing snowsi ki im marway ki im kun sweat nama kim don shu ya ka jingi jong upa ha ki ingasen jongi. But kadbang idam puson ya ka jinglong jong Joseph bakwit badon shisha ya ka jingir jong upa ngidon kam ban trang ya ka nega jingir haki inga sem jongi but ngidon kam bro ban duwai hau Joseph bakwit ba ngimdup dak dakata ka jingir jong upa haki inga sem jongi haka jingim jongi shimet but ngitip don bon ki kun kilong ki kun svet nama kilong ki kun kalam upa haki inga sem jongi bad u Joseph bakwit ulang upa jongi iway pa iway. Kumba u Joseph bakwit ula kalalong upa jong Jisu haka jinglong brio jong. Bad ula sumaria bu bad ula sumaria u Jisu haki inga sem Nazareth. Ka jingmur jang ka kerteng jong Joseph bakwit ru kalong uba pen roy uba pen he pensan. Kadbangi don rengkat badu Joseph bakwit nilaban yo madia kata ka jingroy jong ka jingir hapo jongi. Kadbangi dang jan badu Joseph bakwit niru nilaban yo mad ya ka jingir jong ublay upa. Peter Julian bakwit ula nidon tang uwe urikuit ubayang sisha nagabenda ka jingir jong ublay upa. Ulong u Joseph bakwit. U Joseph bakwit ulong ka dak ka shinjong ka jingi jong ublay upa. Kumba ublay upa ula yid ya u Jesu u Joseph bakwit ula
terua yalade ulaiti ya ke jingim ban edia u Jesu ban sumaria u Jesu ban pen san ya u Jesu badu Jesu ula san ha ki ingasem ha Nasaret reng lembaka jing suma jongu Joseph bakoi lada ni jan badu Joseph bakoi lada ni riu bale ya u Joseph bakoi niru nginsa san ha ka jingit ya u Jesu bad u Jesu un san ha po jongiru but kumjuru ko himmen ko para ya u Jesu la kot u kon jongu mystery ding uni u mystery ding ulong u ba kongsan ha ka jingim jongu Jesu de lemba jongu ni u mystery ding u Jesu ula yomat ya ka jingit uppa ha ka ne ka parte omna marba u Jesu ji yo mad ya ka jingi du blai upa ula pellut ya ka por jongu badu blai upa man kammi man kasni ha ka jing du ai henre haba u Jesu la pellut ya ka por rengkat badu Joseph koi ula yo mad ya ka jingi jongu bryu ha ka jingem jongu ha ka jinglong bryu jongu u Jesu la snow biang namar ka jingdon jongu Joseph koi kane ka hikai shai ka dar yangi ko himmen ko para ya ka jinkar dor jong uppa jong ki inga sen ngilastik ublay ula saindur ya ukun jong ban long do long snam ban ka ha kane ka parte ban long ubri ha ka bor jong ublay ula la ban pinwan dur ya u Jesu kalan Joseph bakoi henre ublay ula rai ba ka maria teisoti kade bandon utunga badu Jesu ude bandon uppa bat ka kami kalang uppa ka jingi jongo Jesu kam dala ballong ka ba pura hakane ka parte delem ba ka jingdon jongo Joseph bakoi u Jesu ulayo mad ya ka jingi ka ba pura jongo buryu naka na u Joseph bakoi bad naka maria teisote badu Jesu ulayem pura ya ka jinglong buryu jongo haki inga sem Nasaret tinagataga daw ya ka jingdon jongo Joseph bakoi kalang ka ba kongsane ha ka jingim jongi iway pa iway bangitte pro uppa bakoi Pius bakindai ula pen bana badu la pen scam badu ula ai hangi yu Joseph bakoi kunga nongda jonga balang bakoi badu Joseph bakoi ula kerlalong kan unongda jonga balang bakoi nado katraspa kenyopo bad de namar kane ka jimpen pana jongu uppa bakoi Pius bakindai minda ni reke yausnem jongo Joseph bakoi minda usnem yaka jingda shispa sanpo usnem jong kane ka jimpen pana jongo Joseph bakoi unongda jonga balang but ko himen ko para haba u Joseph bakoi ulang nongda jonga balang kadon jingmut bale namar ni baro nilong ki kun jongo bere bad ka balang kalang ka met bamayan jongo Chris ni vei pai vei nilong di dekat jong kane ka met bamayan jongo Chris haba uppa bakoi Pius ka bakindai ba penbana u Joseph bakoi ballong unongda jonga balang Catholic ula penbana ayu nagabenda jongi banyada yangi iway pa iway nama nilong gidekat medjomu Chris habangi pediang ya u Joseph bakoi habangi id ya u Joseph bakoi habangi le riu bala ya u Joseph bakoi nidang yo yakane ka jinyada jongu Joseph bakoi haka jingem jongi kumba u Joseph bakoi ula yada ya u Jesu haka jinglong kullong jongu kumba ula yada ya u Jesu ban pet sha Egypt kumba ula yada ya u Jesu ban wan pai na Egypt kumba u yada ya u Jesu ha Nasaret kumba ula pensan ya u Jesu ha Nasaret un pensan yangiru ha ka jingir u bale bad ka jingir ka ba kongsan badu Chris badu Jesu un san ha po jongi vai pai ve lemba ka jingya jan jongi badu Joseph bakoi kane kalong ke jingman doi jongi ko himmen ko para habangi
duai lemba jongo Joseph bakoi habangi le rio belai ya Joseph bakoi habangi duai ya novena lemba jongo Joseph bakoi ngin sanang yi shushu yi shirhem ya Jesu kumba u Joseph bakoi upa jongo Jesu ula yi shirhem ya badula sumar ya daka basnabutu ba u Jesu ulong umesaya dau ngin ya ka jimpeni batko himmen ko para ni don kamban Pin biang yang kata ke jingit ke badona hapo jongi. Bona pedeng jongi ngilong ki badona. Lese ngim patla ben yom madi ke jingi jong uppa la jong ne ke kemi la jong. Badngi kin mau haba u John Bol ba ar bakuit ula yom madi ke jing khara jong ke kemi. Ula pedang ye ka Maria teisoti kum ke kemi jongu. Badulas ushai duai ya ka Maria teisoti nadu ka por bala khalat ka kamila jong bad ula penbiang ya ka jingi ba ula du namar ka jingkhalat jong ka kami lemba ka jingi jong ya ka Maria teisoti ha ka ju ka du man pai wei ni ki kon jong oblai ni devan penbiang ya ka ta ka jingi jong oblai uppa ha ka jingim jongi da ka ba ni le riu blai ya u Joseph bakui Lese haka balang jongi nim paddon kata ke jingari bole hadu kat praspa hinyu posne badminda ko himmen ko para daka bas ngautu yakane ka jinga iti au Joseph bakoi nagabinda ka balang bakoi jongi nagabinda jongi vai ni don kamban wad binia yaka jinglong jongo Joseph bakoi ni don kamban na poson jilliu yaka jingi jongo Joseph bakoi ya ublai upa kaba pau habu lemba ka jingdon jongo rengkat badni don kamru duwai shirhem lemba jongo ni don kamru ban bud ya ka nuksa baba jongo Joseph bakoi ni de ban yomad ya ka jingdon jongo bule habu Joseph bakoi kumba ubule ula pen kamti habu Joseph bakoi ban sumaria u Jesu dakaba pen biang ya ka jingi jongo bule uppa habu hakene ka por ko himmen ko para Tonginang aiti yaki konjongi, tonginang aiti yaki kimiki pajongi, tonginang aiti yaki himen ki parajongi, bonsin haka jingim jongi, ni babe, ni benur, ni skausi, nama, nimpat yomar yaka jingit kabapura, jingit kabajanai haka jingim jongi. Ninang wandra yaki bayir ba toin jongi shaka jinga silent jongo Joseph bakoi tonginang wandra yaki badninaiti penkandam yalade shaka jinga da jongo Joseph bakoi u nongda jongi unyada un sumari ni vai hakaba ni duai lamba jongo hakaba ni le riubale yawu bad habang le riubale yawu Joseph bakoi kin mau u Jesu udon hakati jongo kumbangi yoi ha mallaki dur mallaki statue jongo Joseph bakui ombe marwe henry udon rengkat bado barabor kullum u Jesu unsa wanyalam yangi ru ya u Jesu kramba ngindup yomad ya u Jesu de kane kalonga jimman doi ya bar ki kun ki baler yebele ya u Joseph bakui kamdame uni usnem Tongin long ki ba yai batte ya kane ka jingduai le riu bela ya u Joseph bakui ngimde ban pensange tang hau ni usnem henre man ka por ni don kam ya ka jingit ka ba kerpang ya u Joseph bakui ngide ban kerpan ya u Joseph bakui ba ngide ban kon ya u Joseph bakui kopa jongi idiangi yarap yangi hikai yangi bangindup idia u Jesu bangindup yo ya upa baneng kumba pela shashkor ya uppa bane kumba pela yomadi ke jingid uppa bane kumba pela kongo ya uppa bane ikikaya ngiro bangiru ngin kongo ya uppa bane jongi man ka por man ka kelipmat haka jingim ga jongi tongin duai nagabinda ka nega jingaye haka nega sni haka bangin duai ya ka jing duai novena tongin aiti kerpangro ya bar ki kun sweat ki badu ya ka jingi jong kimiki pa kamdame ya uppa jong ki ingasen to nginangai tiru ya ki longing longsen ki bala jot ki bala pra nginangai tiru ya ki ingasen ki bala penkalat naka jingi jong kimiki pa nginangai ti ya ki uppa jong ki ingasen ubala pet to nginangai ti ya uppa jong ki ingasen ki basnusi namar om don jingi om don buro om don jingsnutu haki ingasen jong ki
ai ba ki kun ki ba lebene ki pa jong ingasen kinang kla ka mot kinang pan mak na upa jong ingasen lemba u Joseph bakuit ai u Joseph bakuit unang penda pen biang yang kata ka jingin kalangin kabangela du haki ingasen jongi ni duai nagabinda kanega jingae hagenega sni kotrai karko kardo ya bar ki kun jome pensula yaki baro naga jingin jogu pa beneng lemba u Joseph bakuit ulong upa jonga jingin nagabinda jongi Kenyero badan pendon buram malaka por ya kasakamen bukitam keduaan berbalang belai ka buram hau pa dhau kun badamen sim bakoi kumbalalang pameningkong kumcuk mentah berbarapor cinom lai cinom amin Kenyero badan pendon buram malaka por ya kasakamen bukitam keduaan berbalang belai ka buram hau pa dhau kun badamen sim bakoi kumbalalang pameningkong kumcuk mentah berbarapor cinom lai cinom amin Kenyero badan pendon buram malaka por ya kasakamen bukitam keduaan berbalang belai ka buram hau pa dhau kun badamen sim bakoi kumbalalang pameningkong kumcuk mentah berbarapor cinom lai cinom amin Kotrai Jesu kadbangi dang le buram ya u Joseph bakoi ni karpadia me menang tese hala jongi ya ka jinga e lembaga jinga side lem chungu ngi ki kun jamme ngi duai ya ka nega jing duai novena kindais ngi lenther menang ya isen ran yangi lembaga jinga side lem chungu Joseph bakoi pat ko himmen ko para hagenega por ngi nang duai nagasla jonga sing his glory kapashipo ya ga jing duai pengandang hawu Joseph bakui ko Joseph bakui ko pa jongi ubalayo ka jinyaro kerleng saudom ni ai puson ya ka jinglong ri ruin jompi ni aro ya ka bulong bapi yomat habening namar kata hingo ningon da ka baburom hakamat ka ket jompi da ka baterwa ya lade kungi shakri jompi niaiti hapi baro kat kabangidon hakamet bar hakamensiam namakata yada yakamet bat ka bos nautu jongi kumba pela pralong yada ka bos nautu ban sumar ya ka bos nautu jongu nong penim jongi bat jonga kami jongu play sumaru ya ka bos nautu jongi yada ya kamensiam bat ka jingsno bat shapo jongi ban penyat lila bat ka mon ublay minta ngijit yapi kumunong yasay baningkong jongi barupa ubaduwailem nagabenda jongi nangne shakamat haga jingkan mau id yapi nginom inom banle kino kikam badon buram mandakasni topai shani ban perlai badiada yangi barabor kamdam to wan bashindi yangi ha kapo kajingya jangi badialam yangi shabening badiarat yangi bandon rengkat lembati badukun bakui jampi badakurin jampi kamaria tespati balakarku dan im junom da junom amen kalitani jong Joseph bakui kotrai to isne yangi
Ku try tu isnei. Ko Kristo Yesene yangi. Ku Kristo isnei. Ko try to Yesene yangi. Ku try tu isnei. Ko Kristo ngap yangi. Tu ngap isnei. Ko ble upa na beneng. Tu isnei. Ko ble uku nang sius pa kaparte. Tu isnei. Ko ble men siem bakui. Tu isnei. Ko Trinity bakui the way u ble. Tu isnei. Ko Maria bakui. Tu tuai na kabantachungi. Ko Joseph bakui. Tu tuai na kabantachungi. Ko kun badon nam u David. Tu tuai na kabantachungi. Ko jing shai ki patimen. Tu tuai na kabantachungi. Ko kurim ka kami u ble. Tu tuai na kabantachungi. Ko nyong yada basngur jonga te soti. Tu tuai na kabantachungi. Ko pating jong u kun u ble. Tu tuai na kabantachungi. Ko nyong yada bapet ngor u Chris. Tu tuai na kabantachungi. Ko kli jonga longim bakui. Tu tuai na kabantachungi. Ko Joseph bahok tam. Tu tuai na kabantachungi. Ko Joseph basngur tam. Tu tuai na kabantachungi. Ko Joseph basian tam. Tu tuai na kabantachungi. Ko Joseph baslur tam. Tu tuai na kabantachungi. Ko Joseph bakongu tam. Tu tuai na kabantachungi. Ko Joseph bayaine tam. Tu tuai na kabantachungi. Ko yikmi ka jingyaisha. Tu tuai na kabantachungi. Ko bayit ka jingduk. Tu tuai na kabantachungi. Ko nong muna ki nong tre. Tu tuai na kabantachungi. Ko burom ka longing long sem. Tu tuai na kabantachungi. Ki nong yada ki soti. Tu tuai na kabantachungi. Ko paya jong ki inga sem. Tu tuai na kabantachungi. Ko jing tengan ki ba shitom. Tu tuai na kabantachungi. Ko jing kermen ki ba pang. Tu tuai na kabantachungi. Ko pa nong da ki ba hatmir ka jingiap. Tu tuai na kabantachungi. Ko jing trim ki uksoi. Tu tuai na kabantachungi. Ko nong yada jong ka balang bakoi. Tu tuai na kabantachungi. Ko kon lambarot bakit no ki pop parte. Tu pelai yangi ku try. Ko kon lambarot bakit no ki pop parte. Tu ngap isnei yangi ku try. Ko kon lambarot bakit no ki pop parte. Tu isnei. Ula pelong ia utrai jong ki ying jongu. Bat ukan rat halor baro ki e jong u. Tong in ia duwai. Ko ble. Ubaha ka jing sumasu ke ba palat liam jome. Majid da ka jing snowlem yawu josa bakuit banlong ukurim jonga kami bakuit tam. To ai ngi karpadia me ba mau ya uba ngi pendon burom kumunong yada hakaparte ullong nang ya side jongi habene. Uba im baru basensha junom la junom. Amen. Ko himmen ko para tongin karpadia u Jesu. Bawin karku yangi namar ngi burom ya upa ting jongu. Bala sumar iyawu nadu ka por kelum hadu ka por ulahe ulasan. Ayu Jesu unampiam yangi habangi it iya u Joseph bakui. Hakane kelipma da ka jingi bat ka jing tim buram bat ka jing riyo balai nginang karpadia u Jesu bawin de karku yangi bangin duk i shushu ya u Joseph bakui. Bangin yai rangkat badu Joseph bakui. Bad ulong upa jongi iway pa iway ru.